ka jingïalehkai ha ka English Premier League hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai, lyngba ka kol kaba la thep da u Darwin Nunez ha ka minit kaba 20 bad lyngba u Mohamed Salah ha ka minit kaba 84, ka Liverpool ka la lah ban pynlem ïa ka Aston Villa da 2 la not kol ha kane ka jingïalehkai. Lyngba kane ka nam jop, ka Liverpool ka dang bat hi ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miej ïakeiñ point ha ka English Premier League da kaba ïoh 28 point na ki 11 tylli ki jingïalehkai. Bad da kaba tam ruh haduh 5 point ïa ka Manchester City kaba bat ha ka kyrdan kaba ar, kaba ïoh 23 point na ki 11 tylli ki jingïalehkai. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka Ligue 1 hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Angers. Ha kane ka jingïalehkai, ka PSG ka la lah ban pynlem ïa ka Angers da 4 la 2 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka PSG la ïoh ban thep lyngba u Kelly ha ka minit kaba 17 bad ka minit kaba 20, bad lyngba u Barcola ha ka minit kaba 31 bad ka minit kaba 45 plus 2. Katba ïa ki kol na ka bynta ka Angers la ïoh ban thep lyngba u Lepaul ha ka minit kaba 90 plus 1, bad lyngba u Biomla ha ka minit kaba 90 plus 7. Katba ka jingïalehkai pat ha ka Major League Soccer hapdeng ka kynhun jong u Lionel Messi, kata ka Inter Miami pyrshah ïa ka Atalanta United. Ha kane ka jingïalehkai, ka Inter Miami ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 17 lyngba u Rojas. Hynrei tang 2 minit hadien jong kane ka kol, kata ha ka minit kaba 19, ka Atalanta ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Thiare. Sa shisien biang hadien 2 minit jong kane ka kol, ka Atalanta ka la tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u juh u player jong ka, kata u Thiare, ha ka minit kaba 19. Bad dei ha ka minit kaba 65, u Lionel Messi u la het ïa ka bol jlang shapoh jong ka kol, kaba long ruh ka kol pynïakhaid na ka bynta ka Inter Miami. Hynrei ka Atalanta ka la tam biang shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Bislish ha ka minit kaba 76. Kumta ha kane ka jingïalehkai, wat la u Lionel Messi u la lah ban ïalehkai bha, hynrei ka Inter Miami ka la shah rem ha khmat jong ka Atalanta United da 2 la 3 kol. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dei phi iba dang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.